United Hinyo Trip Movement UHM kalalet ban ai Dorcas Shah Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council Uthombor Shiwat ban kentu ya ka council ban tuklar ya ka kam khaii pateng jong ki bar jylla ha East Jaintia. Habakran Shakilat pathai khubor ha kala sngi ublei u president ka UHM u Brosenli Siangshai ulaong ka jingwan ai Dorcas ya u CEM ka JHADC kalong ban kentu ya ka JHADC bakan chimkhia ya ka jing khaii bean ki bar jylla klem ki kot kisla ki babiang hapo uput usam ka East Jaintia Hills District. Shu ulaong ka UHM ka kentu ya ka council ban penlong ka jingkhanra trading license bat labor license jong ki bar jylla ha East Jaintia Hills District bat kala ai poru shitayo ya ka council ban le ya ka Knieh lemkumta ka sengkan khanra hi khnang ba ka khaii ka pateng kan chngan ya ka pateng banwan ngikerpat hapi UCM bapin chimkhia ya ka jing khaii bean ki bar jylla klem ki kot kisla kiba biang hapo uput usam jongi ba ka UHM East Jaintia Hill namar kat kum ka jingchem jongi nishem ne ngilap baki khaii paho klem dakhen ya ka an jong ka district council ba de lengba ka jing khmi jong ka district council kumta ni banjur ya ka office jong pi ba pidei ban chimkhia ban khanra ya gini ki khar poi ki banut ro wat ban chim ya ka plengja jongi ki trai muluk ninge chem ba pin sim khia ya ka ni ga jing ujor jongi lada ka trade lengba ka badai khmi kamle tengi naga sing ngin ai por sitayo bat ngin khanra hi no mangi khnang ba ka pateng kanlong ka jingchong suk so chengan haki pateng jongi